10,000 views, 1 lak tyngka kamai na ka YouTube. Phi lah ban ngeit ïa kata? Te nga pynmih khnang kane ka video khnang ban ai jingtip lem mo, namar kito ki bym tip bha ïa ka jingïoh na ka YouTube. Te khublei ïa phi ki paralok kiba shait peit ïa kane ka channel jong nga man ka por. Bad nga sngewnguh ïa phi ba phi ïai kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Te 10,000 views, 1 lak tyngka ngi kamai na ka YouTube. Nga tharai phi kyndit ne kylla bad dur bad dar mo ban ïohsngew ïa kane. Bad ba phin ïohi ha u thumbnail mo, ha u thumbnail ba nga buh. Te hynrei hato ka long kumta ne em, ngin ïa peit, ngin ïa sngap, ngan batai khyndiat katkum ka jingtip kaba nga tip, kaba nga experience ma nga mo, ba nga la shakri YouTube mynta la ar lai snem. Te katkum ka jinglap jong nga, ngam lah ban ong em, ngam lah ban ong hooid, te ngan pyni beit ïa phi ha ka screen ïa ka analytic. Mo, ka analytic jong ka YouTube. Te kaba nyngkong eh ka long kumne. Phi i ki video teng teng, ynda peit khamtam ïa ki music video mo, ki jingrwai ki video. Khamtam lada rwai ki nongrwai kiba la paw bha bad ki nongak kiba la paw bha, ngi ïoh da ki 5 million, 6 million, 10 million views ruh ne. Te hynrei ma ngi ki nongpeit te hooid ngi la i shyrkhei kein ka nong ka ban peit ba la bun views. Hynrei haba ngi ïaid pat, ngi peit pat ha ka studio, ma ngi ong YouTube Studio mo, u don application ba kyrpang jong ka YouTube, the YouTube Studio, ba ngi lah ban operate ïa ka channel jong ngi. Te ngi check hangta pat de ïa ka views duration jong ki briew mo. Shu buh ka video kaba 3 minit, ki briew kin ym peit haduh 3 minit. Kiba bun hi average views ka mut 1 minit shiteng, 1 minit 15 minit, 1 minit 20 second kumto. Te katba ïa kine ki short video mo, ba long 10, 15 minit, ka mut ki briew ki shait peit naduh ba sdang haduh ba kut, namar balei ki itynnad kito ki entertainment jong ki ba ki ak comedy. Phi, kat nang jrong ka video kata ka kamai ruh ka dang kham ïoh. Namar balei, ha ka video kaba 8 minit sha jrong, ka advertisement ka la lah ban wan lai sien, saw sien. Mo, ngi la lah ban buh advertisement. Katba ha ka jingrwai pat de, music video ba ngi ong, ka mut ngi lah ban shu on ïa u monetization budam mo, ba ngi ong ha ktien Khasi button, ba ki ong da phareng. Hangtu ngi shu on. Te ka advertise ka shait wan mar sdang ka video lane haba kut ka video. Lada dei skippable ne non skippable ruh. Hynrei katba ha kine ki comedy channel pat de, lane kine ki tech channel mo, ki shait wan haduh naduh ba sdang, haba kut, lane hapdeng ruh. Ïa kat nang wan bun ka advertisement, kata ka dang kham kamai. Bad khamtam katu ka watch hour jong ki briew mo, ka kynta, ka por ba ki peit ka kham bun, ka kham ïoh kham bun. Ym dei kum ki jingrwai mo. Jingrwai pat te ki briew katno ngut eh kiba sngewtynnat ki jingrwai phi. Tang kiba dang dei ka rta ban sngap ka jingrwai mo. Khamtam ki love song lei lei tang ki samla hi katu katne kiba sngewtynnat ban sngap. Ba la kham kyrïaw met lei lei te ki la thait ban sngap ïa ki love song. Kiba bun ki la peit ïa ki khubor, peit ïa ki entertainment, peit ïa ki comedy, bad kumta ter ter kiwei kiwei mo. Lane kino kino ki channel kiba ai jingtip mo, kum ki education. Te namar kata ngan ym pynjrong, nga shu batai tang katta ïa phi. Kaba pynthikna ïa phi ka long beit ngan pyni beit ïa phi da ka screen kumno ngi kamai na ka YouTube. Hato ka long shisha kumba ki mutdur, ki paralok kiba shait kylli ïa nga mo, kiba ïathuh ïathaw. Lada ïoh 10,000 hato la ïoh ne em 1 lak ne 50,000. Te ngan pyni ïa phi ha jingshisha haduh katta ngim lah ban kamai, ban da long katta ka jingkamai te kaba mut ngin ym ïa wad kam wad jam shuh, ngi la shu ïa shong shna tang video YouTube ha ïing ruh ngi la ïa im hi, ndai. Te na kata ka daw ngin ïa peit kane ka screen. Bad kawei nga kwah ban ai jingmut ïa phi ba kham tip kham bha, pyrshang peit ïa Google katno phi ngi kamai na ka YouTube. Lada ngi ïoh 1 million views, katno ngi kamai na ka YouTube mo. Hapoh Google phin lah upload ïa kita baroh khoit. Te sa peit ha ka screen ngan pyni ïa phi. Peit tu phi la lah ban antad mo. 40,000 views ruh dang ïoh katno, 7 dollar. 30,000 ruh 6 dollar. Te tang kumne hi nga tharai phi la sngewthuh. Phi la ithuh hi. Te kumno ban kamai na ka YouTube, katno ngi kamai na ka YouTube. Te kito kiba sngew bang ki lah ban sdang ïa ka YouTube namar ka dei kawei na ki ka lad ai kam ai jam. Bad kito kiba la sngew ngiah lypa ïa ka rukom ïoh, te kaba mut kaba hap ban nai sdang. Namar kam dei kaba suk ruh ban shakri ka YouTube. Ban shu upload ïa u mrad ïa u mreng katba ïohi hangne hangtai ruh kam ïahap. Te nangta ban shu tuh ïa ka jong kiwei ruh kam ïahap. Ban shu ap thap ïa ka jong kiwei ruh kam ïahap. Te na kata ka daw sa ïa mutdur hi, ïa peit bha mo. Te khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Te lada phi dang donkam ban kylli ei ei te sa shu comment sha nga hapoh. Kaei kaba phi donkam ban kylli ngan sa shna beit ka video. Ka channel jong nga ka dei ka channel kaba la milai jaktung. Namar balei nga ngam lah ban pynbiang content kum kiwei, mynta ka daw nga pynmih kat kaba nga donkam ei. Te khublei shibun, ngin sa ïakynduh.